Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kumba saungat ki breu ki lado ela ka jingim hadian bakawai ka trok ki Dieng ka baki syong kalahap hakawai ka Riat ba jong ka surok klau ka badang hap ka snong Mynnar Jirang jong ka than pathar khma hari boy district hene ka mit kiti ki saungat ki bala Khlad no ki kenthop ye uba Edward nong klau Taylor nong plang bad u Francis Warjri na ka snong yo so oksang bad uba ban kerlang Khlad na ka snong Jirang Center Village la yo jing tip ru ba weipat ubadang laj im hakani ka jingja ya ubala tip kerteng kum Benedict sim udang dan hapdeng ke jingsha sumar hanong ba shilong katkum ke khubor belai ulum le thu ba ketika trok ki Dieng kala hap hakariat ba ke bajeliu kum ba ars pa mita ai hadien ke jingwan phai bat thmu ban penpoi ketiki Dieng shaka jakau at Dieng ya kamet jung ketiki saungut ki bala Khlad no akatiki jingja lawan ra sha civil hospital nongpo nak benta ban pendap ik jinon kam katkum ki kendon an bat nak lang ki bahaying ru ki lawan poi mta kasngi hanongpo ban shimti ya kamet ke basa jung ketiki rangba nak benta ban pendap ya jingle nyam bakhadu halor kate ke jingja nak liang UMLE ke Jirang constituency uba sostene sotun ulawan mi dala die ban kendo iki bahaying hasam jong kite ki bala Khlad no bat ban kranru shiki board penyat hospital jong ke civil hospital nongpo makin pendap kloi ke jinan kam baro baru ban pelat ya ke examine postmortem kumbala kerpat daki bahaying hasam